Ei, la ïan kane ka shnong. Wah, balei phim ithuh sa ba dei shynrang ne kynthei. Wah. Hos ne ïa ngam ithuh. Ngam mut kynthei de, jong snu. Wah. Nangne la jan poi ba. Oh, la jan poi nangne. Oh, hoi te to. Lynti lynti shatai la. To, khublei shibun. Hu, pyrthei mynta te. Shynrang them ithuh le, u, peit nadin. Dei ba kong, kong ba. Amo la poi tad ha shnong. Bam doh briew. Ai. Oh, ka skul le, ka skul. Oh, hoi, khynnah skul. Oh, la poi shane ka skul, imat. Oh, peit. Thung peit. Bor mariang peit. Ish, imat bha. Ish, ïa peit kai ma. Oh, em khynnah. Oh, hikai em khynnah. FAN fan ka pa. Oh, hikai em khynnah. Ah, te khynnah. Ish. Ei, oh, phi dei nonghikai ne? Em. Oh, nonghikai balei shi, babu shi. I leit jong leit. Ei, phah hikai i sar ïa phi? Em. Nga dei kapten. Oh, phi dei kapten. Oh, dei i sar leit jong leit. Ah, peit jingtynnat sawdong sawkun jong kane ka Root School. Ish, ki phanding, ish, syntiew, ish, peit. Peit ki syntiew, peit ki shriew. Peit ki sohtrun, peit. Ani katno jingitynnat jong kane ka mariang. Ani. Eh? Eh, bah, phi mano? Phi kein mano? Oh, nga dei ba hikai kane ka skul. Oh, dei phi nonghikai kane ka skul. Oi. Oh, te bad ka wait pat kumne phi wan ei. Oh, badu. Bit nda la wai skul. Oh, kumta. Ah, shong shuwa, shong shuwa. Kumno phi la ïa lap ha? Oh, bu. Eh, bu. Oi. Oh. Long shongkai ba nga shiphang. Long, balei? Eh, babu. Oh, ha ka jingpeit jong nga. Ah, la. La i komik, la i bakla kane ka rukom hikai jong phi. Ba, haba khadduh, phah hikai u khynnah man lei la jong, mja shaei. Te kane la long tamula le, shin peit nga kan. Nalor ka rim ruh kumne. Sop thup la, im byrni saihon. Mula le nga. Nalor ka pla ruh, pla aïu kane la. Ym dei pla khulom ne pla khwai ne pla siat sim khynnah thep jri ne. Te kane ka dei ka skur private ne ka skur sorkar ne babu? Skur sorkar kane. Oh, skur sorkar. Oh, ta ka daw kein, ta ka daw skur sorkar. Ïa la mon kumne. Namar dei skur sorkar. Te babu phi ïoh jingsiew katno ha, phi ïoh dei ba ka jingsiew? Ka jingsiew kumta ji, shi 15,000. Wow! Tang ba phi tip hi em? Ba teng teng ngi sa set tulop la bun bun bnai. Te katu mane ba ïa, ngan tong shiphang ruh. Nga dang wan kit shyiap. Mar hap pyndap te hi ïa ïing ha sem. Oh, kumta. Ban sangeh hikai noh ruh sngew bynnud ki khynnah bapli kiba dang dei ban kiew shaphrang. Mynta hap shu trei part time, ïarap teng teng sha skul, teng teng part time sha bylla. Phi tip em, ba tang ki khynnah baduk kiba wan skul sorkar. Te peit kumto uniform ruh tang kawei, jih kawei. Te ka mut la kut. Te mynta ngi shah pyrman ta pyrliur, ngi shah ban wan khlem uniform kumto. Te ïohi. Oh, ka dei, ka dei, ka dei. Kmie kpa bapli baduk mo. To ka dei babu ka dei. Wat kata ruh ngi pyrshang hi katba lah ban hikai bha ïa ki khynnah. Te na ki kui ki skul ngi ïoh jingïaroh hi ki khynnah kiba mih nangne ka skul jong ngi. Oh, ka dei, ka dei, hooid babu. Te babu, haba ïadei bad kata nga sngewkhia, sngewsynei mynta ïa phi. Te artat kumne nga u briew ba shongshit khlieh khlieh kumto, haba khadduh khlem pat tip ïa kane ïa kata, khlem pat tip ïa ka khana, la shu samrkhie, la shu samula ïa phi. Eh, kam lei lei kata. Hynrei mynta la tip story ka dei sha babu. Phi dei briew ba trei shitom. Phi dei briew ba pyrkhat na bynta jong ki khynnah. Pyrkhat na bynta ka lawei jong ki ban kiew khamtam ki baduk. Hooid ha skul sorkar tang skul sorkar mynta kaba lah ban kyrshan ïa ki khynnah ki baduk. Ïa kine ki ban ïoh free kein. Te ba kin leit sha ki skul private bapli ki kmie ki kpa ym ïoh pisa. Te ta ka daw nga ïaroh ïa phi. Nga ai khublei ïa phi. Te phi long briew uba long kum u paia mawsiang uba kyrshan, ba kyrshan ïa ki khynnah. Te nga ngeit skhem ba nangne shakhmat phin lah ban nang ïai trei shitom bad ki khynnah ki ban mih nangne ki ban ïoh kiew. To wat khuslai namar U Blei u don ryngkat bad phi. Te ha kaba ïadei bad ka sorkar ruh. Ngi kwah ba ka sorkar kan nang ïai peit. Ïai peit, kan nang ïai leh bha bad ka dei ban sngewthuh te ba ki dei ki nonghikai kiba lah ban kiba dei u research uba kongsan jong ka jaitbynriew jong ngi, khnang ban kyntiew ka jingnang jingstad, ka ïoh ka kot shajrong. Khnang ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi kan phyrnai. Na kata ka daw ka hap ban ïaleh katba lah ban pynbiang ïa ki tulop jong phi, ban pynbiang ïa ki jingsiew ïa phi, khnang ba phi lah ban hikai bha ïa ki khynnah nangne shakhmat. Te kawei ruh nga kwah ban ong ba nga la isynei palat ïa phi, ka la dei shisha hi kein. Te saw bnai, san bnai, hynriew bnai ban khlem ïoh tulop te ban shah set tulop te ka dei hi kein mano bym ïap mano bym thngan. Te shu jait phi kein ba ïatrei shitom. Ani ki bapli ki bym ïoh jingkyrshan na la ïing na la sem. Te ki hap ban long kum phi, hap leit kit shyiap mynmiet, hap leit kit mawria, hap leit bylla. Te ka dei hok babu, ka dei nga ïaroh ïa phi. Phi dei shisha u briew uba trei shitom, ba ïohi jngai na bynta ka lawei ki khynnah jong ngi. Te khublei shibun babu, ka jingïakynduh ïa phi ka long kaba kordor, kaba kordor shisha, kaba ai mynsiem, kaba ai jingmut. Haba ïohi kumto, katno ka long kaba khia. Sngewdei ïa ki bapli ki nonghikai. Ani, na kata ka daw sorkar ba ïeit jong ngi ka dei ban shim khia bha ïa ki nonghikai. Namar ki dei ma ki ki research ban kyntiew ïa ka lawei ba phyrnai jong ki khynnah jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi.